Ngai beli pi ikon samla jong kasaka nongkram ya ka pila ya inti dan kinjat lagi senam ya ka deka circle ke jong pi hake ya yu blend na kamtan jong ka ji inti jong ka por pila petelun ke kam bad yoi ki dak jong ka ji se so jong ka na ka por se ka por ai kubli kerpang ya ka balang hanya thadam kande ka wain ki balang ka ba pensa jing mau ha ka jing ka jonga malas dang ya ka ha ka por ka ngadon ha ka ni ka area ha ka ka jaka but ha ki tu ki por ka bi sedang ya ka kalong kumu kendok jing perut bangin syam la community ba u plang u bangilat be ya u kendok u berit paun san kum kading bapur pan haban yo i kita kisin baro saudang saukun yo i bakalong kum ta kade ga bor ga jong blai lan ba ki briu ki jong u ki bakar pang ki balas liang ki bala trang ki bala long da ka jingkhot kerpang ga jong blai kam jong blai hani kalalong bat kalayim. Das ngokmen si bola bagi kon samla jong ka circle nongkrem pi kan mau yana kum wen aki sakri bare jong try bang ya don lang bat pi hakum gini gi seng maka jingseng jong gi samla kolong gi jingseng ka ba don kambang ban snau thu ya ka kam jong ble ha ka jian ti to ka jigem ha ka ji de ba ka jigem samla de ha ka ne ko por mantang komba mane monster nila yo ye ki jirwai ki makrpang sakri jong try ibadas ter thank you way ne ki ba i jirwai nong thau jirwai padu norwai ba bang jong ka balang bat naru ngalong kumwe na kita langam long norway babang kum kiway re ngamla ban len kalau long way ni nong thau jirway pagi jirway ki bangla thau ada ki hajar kili nga ayo yo blay ya kata ka ng ayo blay ba ya kata ka ng ayo ngasngaw bangin pendan kam ya kan temten haji jinsay tenga dan go ga jirway ka ba ya de bat usakri jong try u abraham bade nakane ka jing nakane ka jing jiayu abraham ngala yo ay di wai banyanget kila dios ngeu ga wai langam kan mau ngila jurwai ne am ya ka segene ka than te mrai hakit ta di than mau kenan chati shawar ngila wai ba no nelari ka ong ta la kan mau ông don ke bang la baru try dia don ke bang patip nang no kawan ke ne jirwai malada ngimye thu kum ke no sna ke jirwai da kala ya ter gisnam la ban kam ya ka ki wei pat ban rom ke jirwai ke ba na thau mana don wei ron ba ba wai ke ke jir sai na don ngan wai pi ke wei ke jirwai ke ba blai lai han dan la wai de ke jirwai ke ba na thai nem ke bala le la bon islam ye compare haba im sngau thu haba im tip ye ka dor dong kata ka jenglong nong thau ti ruai la ban kam lung compare mre ten dong nong tho kanom ja lanu kene ke ruai ka bang kwa ban ya ruai lang ba pi ha ne ka por ka de ka ba lami naka kitab Genesis kelanong ka khat pra ka dekot ka khat sao bila ban pe ye ka ta dekot bat balai ba kami gene ga jirwai de ha ga por ga bau abraham ula arte tin ba ka kular ga jongle kandang jehu namarula jam dapsis pasnam kata ka kular jongle ula slam la dagi power slam ba boleh om na ka pateng jome on penroy ka perthe
kan dap ke pertai kum ki klor jong ke beneng Nrewa Abraham marway namar ka Sara laong kalayo ka nam ka kente ka balengki ka bamdan kon ha ka way ka mit pala jam jia kita ki ayom ban jia kata ka por ka jong blay wan angel blay show Abraham namar ulayo I ka mensem artutin wan angel show Abraham bat sa kasara wong hatu don ke pamla baru try kata ka jingkli yu angel yu Abraham wa ka yos ngaw ya ka bab nu Abraham on yu bab kumno li yu Abraham Marom semletho ya ka yu bab kumno Abraham ong mereka Sarah kala kirmui habau angel boleh uang hakum kene ka ayom pin saken thok kon senrang wow ka Sarah kong wow kaning lakmen nang thum kon padan rap suspas nem nang thum kon wow angel jong boleh ke bulakren de ka khobor ka balawan na boleh kat mga puli gani ka dukot kawan ka surji wai ka bang om don ka bamla baru try om don ka bamla baru try ini wai lagi di wai chisin ka don lai te lagi dukot ka bameng kong om don ka bamla baru try om don ka bamla baru try om don ka bamla baru try ka sep bagi kentien jong karo ka dukot ka baar jong ka ngatip da sisa para bangarwai kum ta mut yala de dangaru ngatip ya kata om dan ke bamla baru try pakat khot ke balai ngangek da sisa om dan ke bamla baru try kharos kang ngangek da sisa om dan ke bamla baru try to melani yen nyerwai ke nyerwai ladang yang lang barok kan bhai namar ke basong slang ke pencok krai tong yang lang barok to nyerwai tapi kita la juos ngau ruai bha ke bom ki bompat juos ngau so snap han do menta ba phila ai ni ruai ki tem keyboard phila tem keyboard tem keyboard tem berarti itu tem wow try on to pensawa kan jeri kinebel si toksai mentakan doksai cu kini keyboard arteli to thank you sir I do PG I speak
Amen, Lord God.